Kajinghap slap kabalane menta lakatu kat ni sngi. Kalawan ra Jingtwa Khyndew haki kat tu kat ni ki jaka jong ka West Khasi Hills district bat ka wena pedeng kita ki jingja bak hamjur kadai hasurok shnong Umlieh ka badai ka surok banyat leng ba sha saw maulang su terter. Katai ka jingja kala jah ka step shi tarik naitung hajar arpusaw hakapor kumba Hendriu shiteng baji mensdam bat la sakhi ba katai ka Jingtwa Khyndew harut surok kala tap ya ka wei ka Dukan de jingde bat ka wei ka kali Maruti van ka badon harut surong. Layat hu ba ki jingdan jing em hapo katai ka Dukan kilaju lor lut bat don bok bah katai ka por baja katai ka jingja tua Khyndew sham la don briu satya hapo Dukan la ne hapo katai ka kali. Katai ka yeng katai jong uba onisha walang bat ka kong mian sidarus lengkoi. Kat ba katai ka kali ka balasha tap Tyllep kadai jong uba di nong phut na ka shnong Umlieh.